nong baki kadai kajing jaitu nong katar ngamnot bat nong namar ba again kan dong mabdan lat chur ho kalat kelentir kelami kubon Napring ijaj benriu khasi red pa jongi hangni hajala Meghalaya mental apalat sipos nem ye ba nadu ikong isawanda lalu nimsim layo syu ya kita kena kibala ban pendep ya ke civil service examination jong ke UPSC wala ngila ban kedau ba ha usam arza apply uladon we kena samla uta usaupnil batacharya ubalawan ra burom ya ke jala ke jongi da ka ba ulayo ru ya ke kerdan all India rank jong ke UPSC bat hadin ke jing penmi result dang sen jong ke UPSC la ban yo I ba hangni Meghalaya jongi umdan weiru ba pas bat hang na Manipur kidan Chipaungut bat Prangut kiwei kidai ki bana Nagaland bat na Assam te Nagaland jo forefront media menen ngilabu ya wei ke jingkeli ha ka YouTube channel ke jongi ke ba ngila kali ki ei ki daw tharai yano ngila ban keno ya ka jing bamla jong ki kena samla ban pendep ya kan ka examen bat ki babon kila kadau ba kadehi ke jing duna ki coaching center ka jing duna ru ka education system hiru number 1 wallahu arhajar khat khandai ka sarkar jala kala pala ya ka chief minister civil service fellow kata ka scholarship ka ba siklur tingka namata sispa ngot ki kena ki badan jing mut ki badan jing thumu ban ya khun ya ka UPSC exams bar kani ka adai ka lat ka ba play lat ikna ban ya khun ya kana exams makin yo ya ka free coaching ru but hakaju ka por ka jala ka jongi ka don ru ya ka mati lane kata ka Meghalaya Administrative Training Institute lingba ka AIS PETC te hendrai hapreng ini ki baro ujaj benreu jongi hi udang duna sibun banong ban ya rengkat dor bat kiwei lade ban ya khon hakane examen ban sungtu kham chai balai ki samla jongi kimla ban ya khon ya kane examen ya mentasi ini keren ya wei urang ba utau ba Rudi Warjri ubadairu retired officer jongka Indian Foreign Service ubala julong ru ambassador jongka ri India bat ula pendep ya ka civil service examination ha usnam khat khandai spa nyau pra tengin ya skap ya ka jing ai jing mot jong ni orang ba bat ya ki dau ba challenges let's say ke ka ba penlong yang ki samla hang ni hajala jongi bangimla ban ya khon ya ka UPSC exam ka ba sedang kadai banlong bai ka jing sngo hangi lenia kata ka mindset jongi bang ngala ban ya compete bat kiwei keleng Mdai tahang ni bat keleng dari India berakawai, wasa pertai berakawai. Kamut datang ya kas UPSC Civil Services Exam, kamut ikwi ki lat kelentir ki profession mentah ki ba bon mentah. Tinggi di bandan, ide ban stang dak tak jing snow bangim dai bandan kanono kenja inferiority complex hangi tia. Ka national outlook ka don kam. Mdai baong national outlook kamut pure ka consciousness hapi ka jing sngo hapi wa ngala ban kani ka kerteng jong ka UPSC ro kada union the Public Service Commission kam dai Meghalaya Public Service Commission te kata apa kan yalam yang kan lenti kan yalam lenti yang aku meno dengan pengkre ela dia pi nga mensyapa banga syaban yale mencara dan ngatang polis student ni po Shillong Hasan Men's College ngalak dat pulih discovery of India jong meru glimpses of world history kita kilong kibab ailat yang aban perkhat dia mendai tang function ni ya ke India hai berak kawai baik pertai berak kawai te kata apa kum kata ka outlook ka penlong ya phi ba pinlong alert bet ken menta da pulih kat khubar ru phi notice si ke ba phi de ban tip phi kloi ban grabs po khli kejabian jong phi ai ka don kam ban tip kai ban kam long aware kinamar kidai kini ki balong ki ba ailat ya phi ban long pen khre namenta kini kin judge exam phiap su tho kita kata hi phi ka don ba kini connect wanda phi da phi sa ang ni ru phi ban su tho ba ka jingmut jing perkhat jing ni ka de banon ka jinglong ka connect between kai ka ba ngi sa ang ni bat kai ka ba ja ka ba long hari India ba koi ba dapat thai hi ra ba koi namar ki influence lu te ba koi tip kumno kan kini ki activities mensyua apa bayan mengi mensyua don kinja debates ki discussion ki long kumno kini ki activities sangat perkhat kan kumtang au tip I don't know how it works in different colleges I think
kajing pet cunga ka shulong bait ba dangdon kani kajing sngau tu phi mat ka barung ka ba bangis ngau ba kajing bam kwa ban mi sabar kami na kata fi kalong jinglong ka in English they say kakenja complacency tu fi amkwa ban sngau ba biang lut kan jadong sadong la ban yo kam ban yang ni la ban komta hendai kan dapat pat nang dawai kata kawai pat ru dapat pat buon pat ru struggle ru buon ni popli ngapai kini kena nong kedong kilong popli kilong kom sport mau kerwat ni ki ba mi ban to ki kwa ban ayu tu man ya mi perthai man ya compete tengok dak pet kena jung ini asar pat boy opportunity ba balai kim dan ka will ban ayu kan ban long kum tu ban ya ban compete ban trash tom tengah perkhat ngong ai ba penlong ti nong baki kade gajing jaitu nang ong gatar ngamnot ban ong namar ba again kan dong mabdan lat chur ho kalat kuntir kilami bobon phi kate kata phi mong phi kata mindset na you have to you begin so it's a wrong thing kade kani gajing snop tiang jungi ka fear of outsider, fear of that. It's nonsense there. It doesn't make sense to me. Jadi kini kibawan pan advice yang abro kemutu kena samla meni mo kendo nga on the phila na yeng menyerap long capacity kan kabha balik Delhi na Bombay somewhere. Go there. Spend time there. Join any coaching class, join po university ni something whatever it is taman develop untuk ka mind. Yung phi. Ka competitive spirit. Naman na pisa adel hi pin pet ki brio kum no kitrish tama hapti kom taken la mi dang step na yeng la yung ni ndai ka jing im suk hang ne menta hang ne electric office ki kan no baji ki brio that doesn't work that way ngi men sha trai long po headquarters Delhi khandai baji la po office headquarters ban ong hi ban the day hi ban yele ko UPSC exams kan num biang na tang ban chusa tanghang ni no it doesn't work you have to be develop ekanika national outlook ti enrai kawai pan lada late the peace la saat shubu menta la sa Delhi tang kumba arsnem ru kala apher jumut tang chisnem ru la apher jumut jum perkhat dan dawan no shani prepare nang ni ro kalong hi tang philayo jumut jum perkhat da kamoi te kala change kala transform ka outlook jum fi keren ni ka education system ki buon ke ye bande banyak keren mo ya kata but don't forget that I also went through the same education system people khat phi wan ka jo system yes kabadan kam kalong ba education system should move with the times should change with the times that is important kumba kalong menta phin keren what ka whole of India when you talk about education system it's not just Meghalaya. It's the whole of India we are talking. Okay? Whether it's catching up with the rest of the world. But don't forget that hapo India ru minta ka budget out of the GDP, the education only 2% is being spent. But if you really have to implement the new education policy, it needs about 6% of that GDP. So we have to be ready. It's a big challenge. More. I mean, you need a different ngidong kam gawai ka workshop na seminar banyak keren ya kata tang education system tang ba certainly there's needs for a change but it doesn't mean that bong banchu kono tang education system ngamla ban develop ya capacity jonga banyele UPSC exam that I don't agree so kitu ki ba perkhat overnight ba ong maybe luck so baka jing dan bok la ban pen pass nga that I don't agree with that so ngakwa ba ndai kini blarang ba ru shubo menta but kini ba dang khna hin ru school hi ban bikin long ready ban create kini ka mindset ka bala bangade ban ngala ba menyele and I will make my mind ready for this kind of learning and study all the time. Takom tu nganget kani jinge keren bat ini rangba mata kasi kan long
ka khobor ka jing ai man sim ya pi wei pe wei ki badon ya kata ka jing tumu ba ka jing mut ban ya khun ya kane ka examen UPSC wat ai ba kane ka khobor kan long ru kata ka jing ai jing mut ya pi kumno ba phin ya le kumno ba phin ya khun ya kane ka examen te kane ka khobor lingba upo front media man ta si ya khuble ya pi baro ki bala pe hadu kane ka por ka bakut ya kane ka video te nakaliang jo upo front media ngi don tang ban ai ya kata ka jing kitbok ya pi ki khana samla ki ban sa ya khun ya kane ka exams haki snem haki por ki ban wan ai ba lingba kane ka video kan long ru ka jing kan tu ya pi khuble shibo ni pi baro ki ba pe ngare ume ban ke khar ban dai na ban ta upo front media